dei ka wei na kijong ajong hikai ka ba sadin ka ba sadin hade kita kata hagaba nakaliang abai lujor hakini Islam dong dei ka wei na kidong dong dei na ka wei na ka konstitusi ka ba sadin tama Meghalaya mono bangong ka daw ber khoi le se la yoji haba ka quality jo ka education dong sa ka de kita kom ka nuksa yanung jor sa ton so umlarem ka college labiang nakaling ka college sarkar yudai de la em ki par ki jong hikai ki school ki ba khamyam palat bang nakare ka jong batha jong bai saton se sora ki college ki training center ki wei pat labiang nakamta jong ki la khamya ki sa prang nakamta jong ka penusla civil subdivision tangkawei ka college pu tangkawei ka school ka bahiam dakba longba jong ka sarkar roju pu kumalong ka hare kintian namar kata kadao kajaka ajong hikai yaki boy kiba ki habaret dong dei ka pula abang pariarukat en kiwe par kidong githai dong sa ekam hadin bong na kiwe par kidong githai jong gejala Meghalaya namar kata kadao ong lene kentukan pam ya ki pelok perjawab bong perkat halo jong kata jong kinong pule ki nade ki habaret hade ki bahagi gedani be kamalor para senang bertau kawai pakajung dei kajung hagaleng jong ka kot ka khia hagaleng jong kajung ai jong sumar nagamenta jong ka Peninsula constituency jong bi ka badai ro ka civil subdivision hagaju ka por laraken mau bong khanyo kain ne yukan mau kana wai hong pen kan mau em ka CSC Peninsula ka ba em tangwai phujong tia ka ba hagap ha CSC em tangwai phujong tia hagaju ka por Ong ginen ladalai siapsi kadawai ruyo em tang si jaj ginawai kana benta ba te ki doktor haki ong thet namar bayu biang ka nubiang kitar nang ta ki doktor haba marai ki nong marai mulo malaro ong ki ham kit bak sia silong ki bapli ki baduk ki bejanjar le kinan habatan le sapang teng khalai jong thia la CSC lai pujong tia bat la dalar hanta ong par ki doktor hapkit bar bak sai silokam em jam ki ba em lat em ong ti hre e pai ki kum ki ro kot lat ki ba de jong kermen ki ba yem mana mong par khalem na ka benta jong baki na kata kada ki boy ja ki snong ki tha jong bi ki bra samla ki ba nang la start sai ki ne siara ki sabanan badia klem faida klem sule nagabenta joki kumegi pa hap ki bondong sania hangi mingi pa hadin ladap ke jong pule nagata kadao mo mongong yupukot katanggata ki khon samla jong bi senrang an kentai ki ba em ki sap ki phong ba per lada dei ka haput ka tem gerwe ka siau ne wada ki kam sport kum ko football bar kiwe para senang pertau nagabenta ki khon samla la ha kono kaliang UM karensan ke biang nagamenta baki bangkau kisah perang lada ongi kejaka pentibit UM lada ang kejaka hikai UM kejaka training unang perkhalam naki kejong thaula tholong tina mata baki UM kata ka youth policy ke basai nakaleng jong ke sarkar UM kata ka jong jilem ya kejong jong baki namar kata kadau kena desa kawai pakajong ke bahawing perkhat kebahag buson hakai imlang salang bayi namar balada jot ki samla la jot ka imlang salang lada snow ki samla la snow ka imlang salang lada jia bahyam babahag ki samla la dap jong kermen ka imlang salang la suk sing sain do kisnong ka thau namar kata kadau para snong berthau kina dei ki mat ki bu kongsan ki ba lese na keleng jong bi nalor ki wei pat emi bong be akhmat jong ben balang na keleng ko parti TMC namar kata kadau ia ke saupai ba abang terwa si putli ki mat trekam ki ba labe akhmat bang pen ulong lada yo ai ke jong song ha ke suki sensar hagane ke sansnem ong ke Mamata Banerjee kanong ilam rang ba jo kana ke party we have been doing it in Bengal and we hope to do in Meghalaya also lala I have been called kermeni lada tes been called kermeni la Meghalaya ro lada yo ai kala nagata kadao em ki ketokan ne ya ki balase sam ya kene ki manifesto pulai ki pajba bangote ki hanre tangkung ke jong lamlong ti kung tangkung ke jong siang ya ke jong mo berkat awnen nagamenta jong kinong rep
nak betajuk kinong rep MK jauh perkat ke bakerpang bong kersan naki da bargot kilat kilong ti ibana ka sarkar bar ketang jong perkat jong ke parti jong wi yudai bong kersan da ka budget khamat uwe nang no yudai bong jet na para parti yudai budget na para liang aha si sen malayarap da yarap lang ya baro Nagadagadaw, lana job lan siyong sarkar, sa persyang ket bala mo era, ya kaway ka jong erap, ya kinong rep kabaong, kersan si po hajar sistem, ya way pa way nong rep, ubaday ubay mapo, kadong katan, haka jalah barok kaway. But, haka badayin kay jong ko jong kia, persyang pendiang ket bala, haka badayin jong penjang ket bala, ya jong sumar kabahiyam, haman laki blok, haman laki civil subdivision. Kaway pa kabenta long ka, nakabenta jong ki kapule kabuti ngai ki jong ki jaka training ki jaka jong hikai ki jaka jong petibit ki ba hiam ket bala hapo jong ka jong ya jong kapor namar ba kane kapor yusha tet ka bonglong kumbolong boro sigata lase ki training center ki coaching center ka rensan ka babiang nagamenta ki khonsomla ki ba emsop empong karinsan kalat kalong ti ka biang ka jong kudu long ti ka jong butin long ti ka jong ya long ti naki hakabai dei en ka sengkam sengjam ka yo kam yo jam khanang ba bong maim shu ki samla kum ka bede jong kermen ki ba klem jong kermen ba ki ba klem lawai ka ba dei en ki we pat ki kam lase kumong shuang hakabai den ka kam sport hakabai ka kam ya lekai nagbenta ka ben sra konsulsi hodaran de kata Baket ka civil subdivision, ket ka konsulsi, ka basyong berabor tang hak suki sarkar baik, bat ka ba sibusne menti enroll na kilong kumay, jong kaway pa kaway kaing, bat kiya katokakat, bat da ka nakakat, aw hinan, ang kersan kinay, jopi, siyang ya ka sarkar, hadin mula siyang ya sarkar, hapo sibuski, sa yarap na ki, 6,000 sibne, Kadar hajar sistem, 100,000 sistem. Klaim da emkam, bong lepan pateng na mono, klaim da emkam, bong kanglat kangti na mono 100. Direct na ke department, jong ka sarkar kepada inga enak ke kam, sya ka bank account, jong itong BM ya ketok kat. UM kam ijet kemat 100, kanok kinong ilong kumay, ibar da register na lade, yo baik ni 6,000 sibne, kadar hajar sistem, 100,000 sistem. Klaim kena ke jong kanglat nama yung kam relepan pateng kawai pat ke kadong gi samla jong bayi ketne ke jong dimensem ketne ke jong kulat ki tangkum ka benta bong mailat lane bong ma kenyan naki se jong bong lat kina ka dimensem na kede jong kermen bong murusha ki ka sarkar per khalam plan kana ki ongnen ai kawai ke kat baje kene ka kat ongi ka mai kat Meghalaya Youth Empowerment. Dakane kakat ki konsamla ki badap arpu isnem sheneng hale south nem enroll kinalade hagene dakane kakat bat ki halade badela bat kilade kershan kinai jobi shonge ka sarkar hadin ba shonge sarkar hapo si pasgi penteluni ya ka bisa 6,000 sibne kadar 6,000 sistem seman la way pa way kon samla ka way pa kon samla ki ba em ya kine ki kat ki ba yola bang enroll lane ki ba money la de bang enroll na de nag banta jong kine ka kat te kata dei ka commitment na kaleng jong ka sarkar lade shong ya ka sarkar ka commitment na kaleng jong ka parti bakaba kular election ke bak klemen jong baklatian yum bala amanang pun bakla ya kene ke kular kawai na keduksa lane kawai ke bala ang bung long ka ba lane dia bathau sarkar tang ka TMC yum jong baklatiat kene ki artli ki mat khamtam ki bala be hakti paipa hakti nong song sidong handela da em da ka ada coalition government ada sarkar sindrop bro ya penbaik ke jong ya penbaik insyaallah ka tang na kementa kiwai pat ki issue, kiwai pat ki matrekam, kiba em haka manifesto. Henry ya ki artli ki kat kibala em haka tijong nong song sinong one week. Ang yaj baik ki kumbala bat lupa pajba. Kata de ke babe ya khamat jong pajba. Namar kata kada open seluruh bat khot na ki
long kemai ki samla ki ba emyak to ki kat kersan kenan ki nayi bang job iban penulong ya kena klem da am jong bakla yuam kam lapan pateng nama no kaboy hanrai habai aji ya keji kena ke commitment nakaleng jong Trinamool Congress kiwai pat ki parti tangki kiwai pat ki parti yuhu sariaki banda kata kadau persang ki bang penusai bakla yang pembina bolang da kebong mekhalaya belibir pet sikadu sa Asam mana basanya kata MOU belibir sa Asam tang sispa si benar pu IP belibir sa Asam yudai tangata sispa si benar pu IP nong snong jang mekhala belibir sispa san pumitar Sabangla yudai tangata para snong patau siat puli da Asam dan pa hang to na hamukro sangot ki bro sangot ki khonjong hunyu trep jauh ke senam bat jap ai yang to jeka kenal prasnong patau hak to kaju ka jeka na ka to kaju jeka ka basya siat kita gedong song sedong kita ki khon ki khonjong hunyu trep diang ino sakum bakndai kilometer ong ki ba iya se ka to jeka dong dei ka bre hunyu trep sakum bakndai kilometer anta nagato jaka dong dai kabri unjutre nagabenta jong emle job badan borom jong bi pada kuju ka por ki badai rong deputy chief minister ai ki jong pensai padba ada ka baong katoh hi ka jaka ka bala Asam katoh hi ka jaka ka bala Asam klem da jet siliang klem da ngai siliang nama no hanre we po we nong song sidong de buyo kaju irap naga sarkar kata na beleng jong ke parti te hagabinen kata mon bong suira pro lase bang ai ketok kene yuksa bang uti bana kaliang jong ke sarkar na kaliang jong ke TMC you em jong ai kanginong ino bong penulong ya kine ke luar sagwe pa kanuksa yoji ba ngai tangwe nuksa tang bong suira penguti bahwa mon ke sarkar ka baman sudah mon ke sarkar ka balong sudah nen ya karam jok ki norep Madhya Pradesh kepada ki 10 million ki nong rep ki bah Madhya Pradesh lama but ke komitmen ke kular election ke batikna ke basai ke ba yum jong baklana ke leng jong parti ki banot ya ke yum jong ai ngino te sagawai pat ke ba kata dei artli na ke leng jong kineki mat trekam jong kaneka pat